U Myntri jong ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla, u Bah A L Hek, u la ong ba ka tika ka long kum ki ktang suloi ban leh thma pyrshah ïa ka khlam jingpang COVID-19. Ïa kane u Bah A L Hek u la ong hadien ka jingjurip ïa ka South West Khasi Hills District halor ka jingpynkhreh jong ka district ban ïakhun pyrshah ïa ka khlam COVID-19. Ha katei ka jingleit jurip la ïadon lang ruh u Doctor Amon War, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, Myntri ba dei peit ïa ka kam umbam umdih ka jylla, bad ruh u MLA jong ka Mawkyrwat, nangta ka Kong C Kharkongor kaba dei ka Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, bad kiwei kiwei. For example, duwai three day exam. Ka suk ban long mynta te. Ïa kito ki briew khreh, ki doctor, briew engineer, ki pher bapher ki kam, da kam shu ban ïa pule, shu leit shu duwai, la pass beit. Ïa ban long mynta. Ba ka ktien U Blei ka ong. U Blei u ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Lada ma ngi ngim ïarap da lade ïa lade, kumno phi ap beit kumba U Blei u ïarap ïa ngi. U Blei u la phah ïa ki bun bah ki briew sha kane ka pyrthei ba kin long ki nongïarap ïa u. Kiba dei ki doctor, ki dei ki nurse, ki dei ki nongtrei health workers, ki dei ki rangbah shnong, ki dei ki myntri shnong, ki dei bun bah. U Blei u la phah ha ka jong ka bynta ban ïarap ïa ngi beit pat. U Blei u la phah ïa ki pulit ban ai jingïada ïa ngi. Mynta ma ngi baroh ngi ïakhun ïa u pdiang uba ngi ong invisible enemy, uba ngim lah ban ïohi. Lada ngi lah ban ïohi, nga tharai ngim donkam ma ngi ba ngi paidbah ban ïakhun ïa u, namar ba la don ki pulit, la don ki sipai kiba leit ïakhun ïa uta u nongshun uba ngi ïohi. Hynrei ma ngi mynta ngi ïakhun ïa u nongshun uba mano mano ngim lah ban ïohi. Te ïa uta u nongshun uba ngim lah ban ïohi, dei ma nga da lade ïa lade, bad ma phi da lade ïa lade, ban ïada pyrshah ïa u nongshun jong ngi. Te da kata ka daw ngi ai khublei shibun eh ïa ki nongpynïaid shnong, ïa ki balang bapher bapher, ïa ki nongpynïaid kam shnong. Balei ong mynta, namar ba lada ngi trei tang ma ngi ka sorkar, mano ban ïada ïa u jingpang, ngi la fail. Ngi long kiba don pop palat ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi, kane ka society ka jong ngi. Ba U Blei u ai ïa kine ki rangbah shnong ki jong ngi, ki myntri ki jong ngi, ki nongpynïaid kam shnong ki jong ngi, ki balang bapher bapher, ba kin ïadon bynta lang, ban ïakit ban ïabah ïa kane ka ïap, ka kam ïap kam im, kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Na kata ka daw ngi la lah ban pynsting, ngi la lah ban ïakhun ïa kane ka jingeh kaba ngi kynduh. Te na kata ka daw ngi kynmaw biang shisien ïa kaba la kren ki nongkren, la kren na shuwa jong nga, ba ngi donkam ïa une u vaccine ban ai, ban ïada ban long kum ki suloi ki tuk jong ka jingmut ban ïada ïa ngi baroh, khnang ban ïada na une u pdiang jingpang. Te ngi donkam shuwa nyngkong ban ong ba ngi donkam shuwa ban ïada ïa ngi, ïada ïa ïing ka sem ka jong ngi, ïada ruh ïa ki para madan bad ïa ki, kata ka imlang sahlang jong ngi baroh kawei. Ba ngi dei ban ïeng ha kawei ban ïakhun ban ïaleh kawei. Bad nga i dei tang kata lada baroh ngi trei lang, kan ym slem ha kaba ngin sa ïoh ban ïa shad khnang ba ngin la jop ïa une u virus, ha kaba ngin nud ba pynbna ba u la duh, un ym don shuh ha kane ka state jong ngi, ha kane ka ri ba ïeit jong ngi, ka ri jong ngi baroh kawei. Sa shisien pat ai khublei ïa phi baroh ki nongïalam kiba la shu ïa ka por sha por, ka la jia ïa ngi, ka la shah ïa ngi, ka la shah wan hangne ban wan sngap, ban sngew ïa ka jingïakren nangne, namar ka sngewkhia, namar ka sngewdon ka jingkyrkhu. Ba to ngin ïa ïakren lang na ka por sha por. Ai khublei kyrpang ïa ka district administration hangne, ïa Madam DC, ïa ki staff baroh kiba la ïa lap, kiba la ïa pynlut ïa ka por ïa ka ïa baroh. Kim ïa ïoh shuh ka por ban leit ïing ban leit sem. Ki la pynlut ïa ka por ha kane ka district jong ngi da kaba ban peit ba kane ka jingïakhun kan long kaba ïaid beit, kaba ïaid beit. Hooid, ha u snem ba la dep ka la pynbiang ki case, ngi don bok haduh katta katta. Hynrei mynta u snem ba bun bha ki case ha kane ka district jong ngi. Hynrei ngi sngewtynnat ha kaba na ka liang jong ka health department. Wat la hapdeng ki jingduna kiba bun, hynrei kim shym la keiñ noh, hynrei ïa ïakhun. Ngan ai khublei kyrpang ïa ka MHO bad ki doktor baroh kiba don ha kane ka district. Ïa kaba ïaleh shitom haduh katta bad ki bok ki rwiang ba U Blei u ai ki met ki pyrkhat. Bad kin lah ban ïaleh haduh ba kut ïa kaba ngin long ki nongjop.